Dei u bom ïa u tip ne pat. Shu wan ong man ïa nga ba nga dei u mynthok. Ïa kham shiphang ruh i timsih ruh ïa nga. Katu ka message ka dei ba nga ïoh mynnin na iwei i customer. Namar ngi te ngi pynïaid ïa ka kam la jong ngi te ngi hap ban leh ïa ki advertisement mo, ïa ki advertisement, ïa ki promotion ïa kumtu. Te itu i text ïa nga ha WhatsApp, i wan kylli ïa kata ka dor mo, ka price jong ka product kaba ngi die ma ngi ei. Te i ong i pan ïa ka mark ba dei 1000, i pan 300 mo. Te ïa kata lei ngam ong ei, phi dei customer phi don hok hi ban pan dor ei. Tang ba out of nowhere nga shu lyngngoh, i shu wan ong man ïa nga ba nga dei u mynthok. Hadien kham shiphang ruh i timsih ruh ïa nga, i ong stud tang ba i la delete noh pat ïa tu ka message kein. I la timsih out of nowhere khlem daw. Tip ruh tu number pat u poi kumno, u poi directly ha WhatsApp jong nga. Kine kein ki dei ki challenges kiba phin face da lada phi run ïa kine ki online business namar ki bun kiba dang mut ba phi dei ki fake ne ki fraud ne. Te khamtam kum ki ym dei ruh tang ma nga ruh, ki team jong nga ruh ki face ïa kita experience ym dei ruh. Kum phi sia ruh phi face ïa kita problem ym dei ruh, ki customer ei ki kren. Ym dei ki customer long noh kum ki don ïa katu kane ngut ki briew mo. Kiba kren kumno, kren kumno ei, tang ban leh kumno pat. It's part of the job. Sa long ma khlem akor, kren khlem akor mo. Da ka ïa sa da ka, to sa ka sticker khlem akor don da san san. Ta ka, kum kine ki jait experience ba ngi face ma ngi dei. Ki team jong ngi ruh ki face bun ha jait i kum i Rima ba i la face ki kum kitu ki jait. Ada ni ba timsih nga shu wan pyn-ei nga something i ban shu. La ju don timsih phi. Nga pynlait ïa tang. Delete uncle, delete na. Ha ka kam pat lon mad beit te kum kitu ki jait. Ïa ïa jong phi. Abun ata. Abun. Jong phi mad la abun. Kan apa dia na shu wan tim hi kitu hai. Oi, wan tim hi direct beit khlem leh ei ruh. Kumba tim hi kan. Te nga ruh khlem leh ei ruh mynta sngi shu timsih beit. Jong me da ban? Jong nga te sa tang kumta hi. Siam te. Ba nga ngam tip ei namar ym dei ma nga te mo nga la ong ta ruh long. Shu wan tim direct te mo ïa nga ruh. Ta ka daw nga ruh kum tim lang. Te kum kita kine ki jait experience ba ngi face ma ngi. Memo ba la ju sha timsih ne mno memo ba. Tim trim aso tim. Ya ta tim re. Em si phi sia sa film da lele than na pa ya kini sia. Ni sia kan. Oh. Open kan? Shim ïu eh. Open kan? Open ya. Wah, ya pik bro. Kaei kane ka bom, bom ne ruh. Mynta ngin leh opening video jong i Sophie Nongkynrih. Kami. Ka dei ka juti ïu ka meda kane? Kane ka dei ka Puma Speedcat ka sa kane. Oh. Ini i meba la Rimo, i ong na call soi tu wei customer na ïoh lah ban don ha civil ne kumno ne. Anu hap shim sling bag ne. Tabi phi la dep arrange ta sling bag. Ni, mynta mynta apa sih kan mynta phi alai phi. Oh, bai petrol ruh hap ai te ngai memo. Asa tu jong u memo le chati ti phara lang tu jong dem tring lu masa. Dem tring ïa? Tu final boss tu. Final boss don chai dem. Dem tring tu sa. Te rat na snon ka jong dem tring. Oh, kane color. Kane color bun ha ba shen demand ai. Oh, peit jayu ne la hein. Lele sa shu khap na. Ka sai se. 3.5, 36. Wan ngin ïa. Ïa pa ïa na. Peit ti nga thoh kumno. Nat kena lai. Biasa dei. Oh, i kyntiak lei ne. Kum kine ong best barit juti. Taba la heh plan best sure. Okay. Hap packing noh, hap leit ai noh. Te hap ai sa bai petrol. Lele shuh ra te. Nga arrange ne. One, two, three, four, five, six, seven, all the children go to heaven. Khatang diat tok ïa use biang na kane hi. Khap spak dang tu. Oh, ka dei kane mo jong Ronaldson. Pink. Pink. Oh, ka Nike Sandrift kan. Ka long no quality eh. Best quality. Tamam no tag. Ka order katno ka size ne? Check bha kita ke. Don tag spot. Katno ka size kane ka dei? Okay. Ka miaw ïu kata. My friend, my friend, my friend. So nice. To sa kane kawei. Kane lei dei ba hap jong me ba hap phah rah sha Sohra tang ba u pud ruh kham phone la. Sngew muja eh i kong i ba. Oh, kane kane ka size katno tip kane ka poi? Size 6.5. Okay. Nang ba sap cake deh. Okay. It's okay, it's okay. 6.5. Tang kane ki biang. Perfect. Okay. Tip.